Penbena Donald Trump bakari Israel bat kari Iran kilapoi syaka jing sange ia siatno. Ndrai nakaliang menteri kambari kari Iran ulakam bahaduk menta 4 syamladon kono ka jingerai halor katai ka benta. Laingut kibriu kilayap hadin ba unamding jungka Iran ulahap hakawai ki yang saabriu haber sheba. Kani kalawan jiatang hadin ketuk kani kenta hadin ba presiden jungkari Amerika Donald Trump ulap penbena ban sange ia siat hapdeng kita ki artli kiri kipedon ka jing akan at. Menteri kambari jungka Iran ulap penpau HKX bakat teran kelas sange no ia ki jing her tama jungka persya ia ka Israel hadu ka porsau baje menstep hakatai ka jing penbena utai nong mi kmat bahakli ulap benrap baka Iran kelap penlong ia ki jing tombor jungka hadu ka minit ka bak hadu syua baka kenta kan poi haka porsau baje menstep kat baki jing tep kilayatu ba nakaliang ka sorkar karui Israel kalak kersan ia kate ka jing temu ban sange ia siat hendrai kandang ap ia ka jing pentikena ka basyai naka office jung menteri rang badu kari kata Benjamin Netanyahu ia kani ka jing sange ia siat hapdeng ka Iran bat ka Israel lapen bena hadin baka Iran kelap penlong ia ki jing tombor pendrem ia ki kitem sipai jung ka US ha Qatar kita ki jing hiar tama ha kamit singinikong kilong kum ka jing siunong keliang halor ka jing hiar tama jung ka Amerika ia ki ceka bu nuklear jung ka Iran ha Isfahan ha Natanz bat ha Fordo. Presiden kari Amerika Donald Trump ulong baka Israel bat ka Iran kilawan syau ban pentikena ia ka jing suk kani kalong hadin ba ulap penbena balam menjur ia ka jing sange tama hapdeng ki arteli kiri bat ensa pentrekam man kapor hapo ka arpsau kenta ulap penkesandru ba artli kiri kidon shibun ki aka ban pelat lada ki yadlaj nakani kahok bat ka jing sisa kalawai jungka Israel bat kari Iran kalong kabak klemput kabadap daka jingkular kabakrau ublai unkurku yapi baro ar ulato haka jingto haka detrut halor ketika jingkam jung Donald Trump nakaliang menteri kambari kari Iran Usyayat Abbas Arki ulakam ba melayo kano ka jing terwa ban sange ia siat naka US kabakot ia ka jing sange tama haka juk kapor ka Israel kelas ngabjar halor katai ka jing dawa sange tama bat haduk menta kampat simkren iai halor katai ka benta balakam daun nong yalam kari Amerika kumba kalong menta dan jing yate halor kano ka jing sange tama ne jing sange ia ki kam sipai Andrei lada ka sorkar Israel kan sange no ya ka jingle be anjoka persya ya ki pajba ka Iran ompalat ya ka por sau baje menstep ha ka porteran ngimdon jing tmusyu ban peteng ya ka jing kento jungi hadin kata karai ka bakhadu halor ka jing sange no ya ki kam sipai jungi ansa sim hadin latho biang u Abbas Arki hapo ka X